Ka Bhoi People Council RBPC negasgi kalapan pau ya ka jingmen ka makraw halor ka jingyo rung u MLA ka Jirang uba sostenes sotun sya ka kanhun menteri jong ka jela. Uba sotun ulayo lai telikikam kita kilong hakatnat community but rural development, hakatnat secretariat administration but hakatnat general administration. U President Jong ka RBPC u Jason Lennox nongrom ulaya ro ya kani ka rai bat ulaong ba ka long ka kabuksiar na ka Bynta ka district Bhoi. Naka iliang juga Bhoi People's Council ni dan ya ban penpau ya ji ngokuman kai ba kum ka seng ni yoi kini ki kendiat sini baladan ka jingyo Bynta jong u MLA jong ka Jirang so sostenes sotun badeng mengikut ie ka jingyo Bynta jong i ban ya dalang haka Council of Minister kemudian di dekat cabinet U menteri rang ba